ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka jingkot Sangeh Kamai ka Khlempud Sngi da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle habaro kawai ka jela ringkat ka jinge trailang bat kiseng jong kinongnya kali Kamai bapher hasor bat khapsor bat hakiwai de ki district headquarter jong karilum khasi bat jentia kalakta hadu kata ya ka Leit kawan bat katrai kata jong ki Paidbah nong Leit nongwan ki bamdon laki jong ki kali ban Leit cha ki kam ki duk. Kani ka jing penlong ya kani ka jing Sangeh Kamai. Kalong ban penbor ya ka sorkar jela bakadai ban penher ya ka dor jong ka petrol ka balakiu dor hadu khandai phuwai tingka shilitar. Kat hadu bakalakta kala ya ka Kamai ka kaji jong ki trai babu ya ki kali Kamai bat kumjuru ya ki Paidbah nong shong kali ki balait shala ka belasngi. Ka kinhon lum khubor jong ka Batisi TV ka balayat swat keleng ka sor Shillong kalalap baki don kinong trai sorkar ki bala poislem sha ki office traikam bat donru ki khna school ki bala poislem sha ki jaka puli jongki nalor ba ki donru ki school ki bala pensdang ya ke jingtho examen kut snem. Hayodo kabalong kawai ni kikat khayi kabahe tam ha kajela Meghalaya lalap baki babun hi na kidukan kibadon habasa bapher kila khangkhardeb light no tang khanjet khansot kibapli hakeleng ka sor Shillong lalap baki kali Kamai kibakit ya ki nonglet jinglet ki dai bai thik tang ki boss JNNURM pat ki maxi kap bala shim kontrak da ki kinhon bapher na ka sorkar jela. Habaro ki jaka penyeng kali ki badan hakeleng ki benta jom ke yodo kata nado ke stan bus ke badan hajan ke Anjali Cinema
Hajaka penyeng ki kali balatip standboy bat hakli yodo bat habarok ki jaka yang kali kamai lalap bakila theli kreng-kreng nakani ka jingkot Sangeh kamai jong ke Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle.